Ïaroh Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai kaba nga la wanrah sha phi ha kane ka janmiet ka dei shaphang ki jingtynjuh. Kumno ba phin jop ïa ki jingtynjuh. Te shuwa ba ngan ïaid sha ka ktien ka jong U Blei, nga kyrpad ïa phi ba phin ïai peit na kawei ka por sha kawei ka por. Namar ba kane ka jingsdang jong nga ban ai kane ka jinghikai kam dei ka mon ka jong nga, hynrei ka dei ka mon ka jong U Blei ba ngan long ka jingkyrkhu sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Te man ba nga update thymmai nga kwah phin peit, namar kawei pa kawei ka video, kawei pa kawei ka jinghikai kaba ngan ai sha phi, ka don la ka jong ka jong ka jingmut, bad kan ïarap bha ïa phi kumno ba phin ïaid lynti ha kane ka pyrthei. Te ngin ïa phai beit beit sha ka ktien ka jong U Blei. Te nga la pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem Mathaios ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 11. Kaba kine ki riewstad lai ngut, haba ki la leit ban wad ïa u khyllung Jisu bad haba ki la shem, ki la wanrah ïa kine ki jingai sngewbha kaba long ka ksiar, ka jingiwbih bad ka mir. Te kine ki lai tylli ki jingai ki don la ka jong ka jingmut bad kaba ïadei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Te shuwa ba ngan batai ïa phi ïa ka jingmut jong kane, nga kwah ba ngin ïa kren shuwa na kane ka lynnong ba 2 hi, kane ka dkhot kaba 16, kaba u Herod u la ong ïa kine ki riewstad mynba ki la leit ban wad ïa u khyllung Jisu ha ka ïing ka jong u, namar ki nang tharai ba yn kha ha ka ïing syiem. Te ki la kum leit wad ha ka ïing ka syiem ka jong u. Bad u Herod ruh u la ong, sa leit wad biang biang ïa u, ynda la shem sa wan ïathuh ïa nga. Hynrei ha ka por ba ki la ïathiah mynmiet, ha ka jingphohsniew U Blei u la wan paw bad la ong ba wat nym leit phai shuh sha ka ïing jong u Herod, hynrei leit noh na kawei pat ka lynti. Kumta kine ki riewstad ruh ki la leh ïa kata bad kim shym la leit phai shuh sha u Herod. Bad haba u Herod u la ïohi ba la shet kylla ïa u, u la dap da ka jingbitar ba kane ka dkhot kaba 16 la ïathuh hangne ba la pynïap noh ïa ki khyllung shynrang baroh khoit kiba hapoh Bethlehem bad ha ki phang baroh, naduh kiba 2 snem bad kiba kham poh. Namar kata, hangne ngi sngewthuh ba u Jisu marsien kha hi sha kane ka pyrthei u la don ïa ka jingïaleh. Une u Herod u la kwah ban pynïap noh ïa u. Te kaei kaba nga kwah ban ringdur sha ka jingim ka jong ngi, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ïa kane kawei, ba lada phi dang sdang mynta ban pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi, ka mut la kha ïa u Jisu ha ka dohnud ka jong phi. Bad u Soitan pat u kwah ban pynïap ïa u Jisu ba don hapoh jong phi, u kwah ban pynïap. Dei na kata ka daw bun sien ki Khristan, marsien long Khristan, la wan shibun ki jingeh ki jingïaleh. Bad haba wan bun ki jingeh bad ki jingïaleh, ka pynlong ïa ki ban phai dien noh. Kito kiba phai dien noh, nga kwah ban ïathuh ïa phi, dei ba ki la shah pynïap noh ha u Soitan. Hynrei phin da peit ïa ka jingïaid lynti jong u Jisu, haba une u Herod u la thmu ban pynïap noh ïa u, hynrei ym shym la lah. Bad u Jisu u la pyndep lut ïa ka thong baroh khoit, ïa ka plan jong U Blei baroh khoit, haduh ba u la kiew halor ka diengphna ban ïap na ka bynta ki pop jong ka pyrthei baroh khoit. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei u buh ïa nga bad ïa phi hangne ha sla jong kane ka pyrthei, u don ka plan. Bad ngi dei ban jop kumba u Jisu u la jop lut ïa ka pyrthei bad u la jop wat ïa ka jingïap ruh, ngi ruh ngi dei ban jop. Wat ai haba ki jingeh bad ki jingïaleh, ki jingtynjuh kiba bun jait ki wan ha ka jingim ka jong phi ba phin phai dien noh. Ba kata ka plan ka jong U Blei baroh khoit kan pulom noh. U Blei u don la ka jong ka jong ka plan na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Namar kata u Soitan pat u wanrah da ki jingeh, da ki jingïaleh kiba bun jait, balei? Ba un ïoh ban pynïap noh ïa u Jisu uba don hapoh jong ngi. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, sngap bha ïa kane ka jinghikai bad long ki nongjop barabor. Namar U Trai jong ngi u la dep jop halor ka diengphna, ngi ruh ngi dei ban jop beit ha ka kyrteng ka jong u. Amen. Te mynta ngan pynshai khyndiat shaphang ka jingmut jong kine ki lai tylli ki jingai sngewbha kiba la wan ai da ki riewstad. Ka ksiar. Ka ksiar Ka thew ïa ka hok ka jong U Blei. Ka ksiar ka dei ka hok ka jong U Blei, kaba ngi baroh khoit ngi dei ban ïoh ïa kane ka hok ka jong U Blei. Namar ka Baibl ka ïathuh ba ngi baroh khoit ngi long ki nongpop, la pun ïa ngi bad ka pop, la kha ruh ïa ngi bad ka pop, namar kata ngi long ki nongpop. Hynrei lyngba ka jingshah ïap pat ka jong U Jisu halor ka diengphna, lyngba ka jingngeit ka jingaiti lut ka jong ngi ïa lade ha U Jisu bad da kaba ngi leh ïa ka mon ka jong u, la pynhok ïa ngi da ka hok ka jong u, la pynksan ïa ngi da ka jingpynksan ka snam ka jong U Jisu. Namar kata wat nym sngewthuh bakla ïa kane, ba don ki briew kiba ong baroh briew ba pop, namar ka Baibl ka ong kumta. Hooid, kata ka dei kaba shisha, hynrei lada haba la sait ïa ngi da ka snam ka jong U Jisu, halor kata ruh phi dang kam ïa lade ba phi dei ki nongpop, te ka mut ka snam jong U Jisu kam myntoi, ba ka jingïap jong U Jisu halor ka diengphna kam myntoi ei ruh em. Te hynrei ngin sngewthuh ïa kane kawei, ba haba la sait ïa ngi da ka snam ka jong U Jisu, haba ngi leh ïa ka mon ka jong U Jisu, ym dei shuh ma ngi ba hok, ym dei shuh ma ngi ba im, hynrei U Jisu ba im hapoh jong ngi, U Jisu ba hok, uta keiñ uba pynhok ïa ngi, ba kata ka hok ka jong u ka dei ban don hapoh jong ngi. Lada U Jisu u don hapoh jong phi, kaba mut kine ki lai tylli ki jingai ki dei ban don hapoh jong phi. Amen. Kane ka dei ka jingthmu ka jong U Blei ba u kwah ban ai ïa ki khun Khristan baroh khoit, u kwah ban ai ka pyrthei hi baroh kawei kiba lah ban pdiang ïa U Jisu. Amen. Te ka ksiar nga la dep ban batai bad ka jingiwbih. Ka jingiwbih ka dei ki kam kiba bha ki jong ngi, kiba ngi leh man la ka sngi ka pyniwbih. Lada ngi leh ïa ki kam bym long, ka mut kata ka dei kaba iwtung kynja mynsiem, kaba ki briew kim sngewtynnat bad kim itynnat. Lada ngi long ki briew kiba thok, kiba shukor, kiba tuh, kiba lute, kiba klim sih, kiba klim sang, bad kiba leh kano kano kam kaba jaboh, kata kam don ka jingiwbih ha ka jingim ka jong ngi. Bad lada ngi la don ruh, ngin kylla kaba mut, ngin bret noh ïa kita kiei kiei baroh khoit. Haba ngi la ïoh ïa U Jisu hapoh jong ngi, ai kine kiei kiei baroh khoit kin long ba la leit noh. Ai ngin don ïa kata ka jingiwbih kaba kynja mynsiem lyngba ki kam kiba bha ki jong ngi kiba ngi la ïaid katba kum ka ktien ka jong U Blei, katba kum ka jinghikai ka jong U Jisu. Ka mut kane ka jingiwbih ka dei ban don ha ka jingim ka jong ngi barabor. Amen. Bad ka mir, ka mir ka dei kaba rem dor bha. Ïa ka mir la ong ba ka mir ka dei kaba rem dor. Ngi la ïohsngew ïa kato kawei ka jingrwai kaba la rwai shaphang ka ksiar, ka mir bad ka jingiwbih. Ïa ka mir la ong ba ka dei ka bym lah kheiñ dor. Namar ka long kaba rem. Ka jingmut jong ka mir ka dei kata hi ka mat pdeng kaba nga kwah ban ïakren bad phi ha kane ka janmiet. Ka mir ka dei kata ka dur jong ka jingtynjuh. Phin da mad ïa ka mir ha ka shyntur ka jong phi, ka dei kaba kthang haduh katta katta. Bad kane ka mir ka dei ka dor jong ka jingtynjuh. U briew uba mad shibun ki jingtynjuh, hooid u kthang ka mynsiem. Namar ka jingtynjuh. U briew uba dang sdang hi ban ïaid lynti, wan ki jingtynjuh, u kthang ka mynsiem, um lah khlem da ïam, khlem da pait dohnud hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait. Hynrei ynda haba u la ïaid, u la ïaid, u la ïaid, ynda u la san, ki jingtynjuh kim lei lei shuh. Hynrei haba dang sdang hi, ym don uwei ruh uban ym kthang. Un don beit ka jingkthang. Hynrei katba nang ïaid, katba nang ïaid, katba nang ïaid, um sngewthuh shuh ïa kata ka jingkthang. Hynrei kumba kine ki briew kiba sngewtynnat ban bam kine ki jingbam kiba kthang, lehse nyngkong haba ki dang sdang ban bam ïa kato ka jingbam ki kthang, ynda ki la mlien ban bam, ka la bang. Ka long kumta hi, ki jingtynjuh ruh haba phi dang sdang ban mad nyngkong ïa ki jingtynjuh, phi sngew kthang, phim lah shah. Hynrei ynda haba phi la ïaid, phi la ïaid, phi la ïaid lynti pat, phin sa ïoh mad keiñ ïa kata ka jingbang, phin ym lei lei shuh haba wan ki jingtynjuh bad ki jingïaleh kiba bun jait. Te kane ka mir, ka mut ka dei kata ka jingtynjuh bad ka dor jong kata ka jingtynjuh ka long shisha ka bym lah ban kheiñ dor. Ka long kaba kordor bha namar balei ki briew kiba jop ïa ka jingtynjuh, ki bym phai dien haba wan ki jingtynjuh, ki ïoh ban mad ïa kata ka jingsuk, ïa kata ka jingkmen kaba long ka jingjop. Bad kata ka dei ka bym lah ban kheiñ dor. Namar ym lah ban thied ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen. U briew la u riewspah sa katno katno ruh ba un thied ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen, Um lah namar ka long kaba rem dor haduh katta katta, bad ym lah hi ruh ban kheiñ dor ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen kaba wan na U Blei. Ka jingsuk jong ka pyrthei ka long kaba tang shipor. Hynrei ka jingsuk kaba wan na U Blei ka dei kaba kordor, bad kita kiba ïoh ïa ka ki dei kiba lah ban shah ïa ka jingkthang jong ka jingtynjuh. Te halor jong kane ka bynta nga kwah ba ngan ai jinghikai lyngba ka jingpynpaw ka jong U Blei kaba u la pynpaw ha nga. Te nga ruh mar syn ïoh ïa U Jisu, la wan ai ïa nga da ki jingai sngewbha da uta u syiem ha kata ka jingphohsniew. Bad uta nga ngeit u dei u Mynsiem jong U Blei uba la wan ai kine ki jingai sngewbha ïa nga. Te la wan ai lai tylli ïa nga ruh, kumba U Jisu u ïoh lai tylli ki jingai, nga ruh nga ïoh lai tylli ki jingai. Kaba nyngkong nga la ïoh da u bouquet, kaba ar nga la ïoh da ka jersey, bad kaba lai nga la ïoh da ka shuki. Te nga la kylli na U Trai, kaei Trai kane ka jingmut? U Trai u la ïathuh ïa nga, u la ong kumta, ba u bouquet ka thew ïa ka jingiwbih, kumba U Jisu u ïoh ïa ka jingiwbih, nga ruh nga ïoh ïa une u bouquet ba ka jingim babha jong nga kan pyniwbih sha ki briew. Ka dei ban long kumta barabor, ka mut ngam dei ban leh ïa kano kano ruh ka kam kaba ki briew kin ïoh ban ñiewbeiñ ïa nga lyngba ki kam kiba sniew ki jong nga. Lada ki briew ki pynjah burom ïa nga haba nga leh ïa ka kam kaba bha, kata nga dang sah hi ka briew kaba iwbih ha khmat jong U Blei. La ka pyrthei ka pynjah burom ruh. Hynrei lada nga leh ïa kano kano pat ka kam kaba ha khmat jong ki briew ruh ka long kaei kaei ka bym itynnad, bad ha khmat jong U Blei ruh ka long kaei kaei ka bym itynnad, ka mut ka dei kata ka bym don jingsma iwbih, hynrei ka long pynban kaba sma iwtung, bad kata kaba U Blei um lah ban shah. Bad U Blei um kwah tang na nga, hynrei u kwah na phi ruh. U Blei u kwah na nga bad na phi ba ka jingim bad ka jinglong ka jong ngi kaba ngi ïaid man la ka sngi ha kane ka lynti, ka dei ban long beit ka jingim kaba bha, kaba ngin long ka jingiwbih sha ka pyrthei hi. Khamtam ka pyrthei kaba kynriang, kaba matlab, kaba ker sawdong ïa ngi, kaba dap tang da ka jingsniew suda. Ai lem ba ka jinglong, ka jingim jong ngi kaba bha kan pyniwbih ïa ki, bad ki ruh kin ïoh ban bud lang ïa kata ka nuksa kaba ngi ïaid. Te kaba ar, ka jersey, nga la kylli ïa U Trai, nga ong, ka mut aïu Trai kane ka jersey? Balei Trai me ai gift ïa nga da ka jersey? Hynrei U Trai u pynpaw ha nga, u ong ba ka jersey ka thew ïa ka jingïaleh. Ki Khristan haba ki la long Khristan ki hap ban don ïa ka jingïaleh. Ka jersey ïalehkai football la ai ïa nga. Kaba mut kumba long kine ki player football, ka mut kumta hi ka jingim jong ngi ki Khristan ruh ka dei ban long. Kaei ka kam jong kine ki player? Ka mut kine dang step ki la ïakhie ban leit practice, bad ki ju don ruh ka jingïakhun ha ka jingïalehkai ka jong ki, bad haba ki la jop ïa kawei ka jingïaleh, kim ong ba ngi la jop ngin ym don shuh ka jingïaleh. Hynrei ki kham pynkhreh pynban, ki kham pyntbit pynban ba kawei pat ka ban wan kan dei kaba kham khlaiñ ïa ki. Te kine kiba smat ban practice, kine kiba khlaiñ bha ha ka jingïaleh, ka mut ki jop beit na kawei ka por sha kawei ka por. Te ka jingim jong ngi ki Khristan ruh, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ki nongjop na kawei ka por sha kawei ka por. Um kwah ïa ngi ba ngin rem ha ki jingtynjuh. Te kata ka jingpractice kaba kynja mynsiem kaba ngi donkam ban leh kum kita ki nongïaleh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ka dei beit ba ngi hap ban pule bha ïa ka Baibl. Ngi hap ban rwai, ngi hap ban ïaroh ïa U Blei. Bad ngi hap ruh ban duwai. Te kata ka dei kaba ngi practice man la ka sngi. U briew uba smat ban pule ïa ka Baibl, ka mut un ym shah pynkyllon da lei lei ruh em. Namar balei? Namar ha ka Baibl ka la don lut ka answer baroh khoit. Lada ki briew ki kren beiñ ïa phi, phi i ha ka Baibl ïa U Jisu la shah kren beiñ. Phi i ïa u Ïoannis la shah kren beiñ, phi i ïa u Paul apostol la shah kren beiñ, bad bun ki shakri ki jong U Trai la shah leh beiñ ha ka ktien ka jong U Blei. Ka mut, oh, phim sngew ei ei shuh, oh, lada ïa U Trai jong ngi la shah leh beiñ, te katno tam ïa nga. Ka mut phi ïohi halor jong ka diengphna U Jisu u ïasaid na ka bynta kito ki briew kiba leh beiñ, ka mut phi ruh phi ïasaid, ka mut phi jop te. Ka mut kata ka jingpractice kaba kynja mynsiem ka dei beit ba phi pule bha ïa ka Baibl, phi pyntreikam ïa ka. Ka Baibl ka ong ïeit ïa ki bashun, u Jisu ruh u la leh kumta ba u Jisu u la jop lut ïa kiei kiei baroh khoit. Te phi pat mynta lada phi la tip, ka Baibl ka ong ïeit ïa ki bashun, katba itei i bashun ïa phi phim lah ban ïeit, ka mut phi la fail lypa, phi la rem lypa, phin ym jop ïa kata ka jingïaleh. Te ba phin jop ïa ka jingïaleh, pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad long ki nongrwai ki nongmane, ym tang ha ïing mane, hynrei ha ïing ruh phi dei ban rwai. Bad phi dei ban long ki nongduwai ki nongïasaid, ym ba phin duwai tang na bynta ka ïing ka sem la jong. Bad phin da ïohi ïa u Daniel, ïa u Daniel ha ka por ba u don hapdeng jong ka jingtynjuh ba la shah byrngem ïa u haba um leh ïa ka hukum jong u syiem, la ong ba yn bret noh ha krem ki sing. Kaei kaba jia? U Daniel u ju duwai lai sien ha ka shi sngi bad u duwai beit lai sien hi ha ka shi sngi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi long ki Khristan kiba man la ka sngi, man la ka por, phi long kiba pule Baibl, phi long kiba duwai, phi long kiba rwai, da wan ki jingtynjuh, ki jingeh, ki jingïaleh ruh phi duwai beit hi kumto, phin ïoh beit ïa ka jingjop. Kumba long ki khynnah skul mynta, ki khynnah skul kiba smat ban pule kot, da por exam kim khia. Namar balei? Ki la ïai pule na kawei ka por sha kawei ka por. Hynrei kine pat kiba jaituh ban pule kot, ha ka por exam ki hap ban leh extra, ki hap ban khie dang step, ki hap ban shong kham bun por. Namar balei? Namar ba kim ju kham don por ha ka por bym don exam. Te lada phi kwah ba ha ka jingtynjuh ka jong phi phin long kiba suk bha ban jop ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh, phi dei ban long kiba duwai man la ka sngi. Namar don ki briew kiba long Khristan, ynda haba wan ka jingtynjuh ki kham pynjur ka jingduwai, katba ha bym don pat ki jingtynjuh ki leh klet. Te ka mut ka kham khia ïa phi, ka kham shem jingeh ïa phi. Te hynrei lada phi long pat kiba duwai man la ka sngi, phi pule Baibl man la ka sngi, phi rwai man la ka sngi, phi ïasyllok man la ka sngi, phi smat ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, te ka mut kam don jingeh ïa phi. Haba wan ki jingtynjuh kiba bun jait, ka mut kam don jingeh. Ïa ka jingtynjuh la ñiew ba ka dei ka jingkyrkhu. Namar balei? Namar nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada ym don jingtynjuh, ym don jingkyntiew. Lada ki khynnah skul mynta ki leit skul, lada ym don exam, te kumno kin pass, kumno yn pynkiew kyrdan ïa ki? Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ruh kaba man la ka sngi ha kane ka pyrthei, U Blei um kwah ïa ngi ba ngin shong sah hajuh. Hynrei u kwah ïa ngi ba ngin kiew na kawei ka level sha kawei ka level ha ka jinglong Khristan ka jong ngi, dei lyngba ki jingtynjuh ngi ïoh ïa kata ka promotion kaba kynja mynsiem. Dei na kata ka daw ba hap ban don ki jingtynjuh. Tangba ki jingtynjuh kiba phi lah ban jop tang lada phi long kiba leh ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba smat ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba smat ban rwai, kiba smat ban duwai. Kita kin ïoh beit ïa ka jingjop na kawei ka por sha kawei ka por, phin ïoh beit ïa ka jingjop. Namar kata haba wan ki jingeh ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, la ka jong ka jong ka jingtynjuh phin lap. Don kiba mad na ïing, don kiba mad na bar, don kiba mad lyngba ha ka jingshakri ka jong ki, don kiba mad ha ki jaka trei ki jong ki, bad kumta ter ter. Hynrei lada phi pyntreikam ïa kane kaba nga la hikai ïa phi, kaba mut kita ki jingtynjuh baroh khoit phin jop bad phin kiew kyrdan na kawei ka por sha kawei ka por. Nga kmen haba ki wan ki jingtynjuh. Namar balei? Namar nga tip ba ngan jop beit, ngan pass beit, ba ka la dei ruh ka por ban kyntiew ïa nga. Dei na kata ka daw ba nga ong ïa phi ba ka mir ka dei kaba rem dor haduh katta katta. Ki briew kiba lah ban shah ïa ka jingtynjuh ki ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kaba ym lah ban ñiew ïa ka, ym lah ban kheiñ ïa ka, ym lah ban siew dor ïa ka dor jong kata ka jingsuk ka jingkmen kaba phi ïoh da kaba phi jop, da kaba phi mad ïa ki jingtynjuh kiba bun jait. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, haba wan ki jingtynjuh bad ki jingïaleh bad ki jingeh, nang duwai beit, shakri beit ïa U Blei, wat ju thait, long kiba smat ban pule ka ktien ka jong U Blei. Hangta kein phin ïoh ïa ka jingjop bad ki jingeh baroh khoit kin long tang kum ki synrum ha khmat jong phi bad phin ym khuslai ei ruh em. Katba ngi dang im hi ha kane ka pyrthei, U Blei u kwah ïa ngi ban kyntiew. Namar kata katba ngi dang im ha kane ka pyrthei ngin ym lait na ki jingtynjuh. Te kato pat ka shuki kaba nga ïoh. Kaba mut haba ngi ïoh ïa ka jingjop, don em ka jingjahthait, don ka jingjahthait ha ka mynsiem. Hynrei kine pat ki bym ïoh ïa ka jingjop ki shu thait sah ka mynsiem. La slem ba la long Khristan, hynrei katba wan ki jingtynjuh, katba wan ki jingïaleh, ym don ka jingjahthait. Namar balei? Namar ym ïoh ïa ka jingjop. Balei ym ïoh ïa ka jingjop? Namar bym ïaid katba kum ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Namar kata, wat nym sngewpher. Lada ïa U Jisu u Soitan u thmu beit ban pynïap ïa ka mynsiem ka jong u, ïa ngi ruh kumjuh u thmu beit. Namar kata u Soitan u ap thap beit da kumno ban ïoh, ban rung, ban pynjot ïa ka jingim ka jong ngi, ban pynphai dien ïa ngi. Hynrei U Trai jong ngi u la dep jop halor ka diengphna, phi ruh to jop. Bad long kiba smat ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, long kiba smat ban duwai, long kiba smat ban rwai, ban ïaroh ïa U Blei. Bad hangta phin sa ïoh beit ïa ka jingjop na kawei ka por sha kawei ka por, bad ki jingtynjuh baroh khoit, wat ju ñiew ba ka dei ka jingjynjar, hynrei ñiew ba ka dei ka jingkyrkhu, khnang ba U Blei un ïoh ban kyntiew ïa phi. Namar khlem ka jingtynjuh ym ju don ka jingkyntiew. Te halor jong ka jingtynjuh, ka jingpynshitom bad ka jingsneng sympat, ngan sa ai jinghikai biang ïa phi lashai lane lashisngi, khnang ba phin sngewthuh shuh shuh shaphang kane ka jingtynjuh. Te ïa mynta hi nga ngeit ka la long hi ka jingkyrkhu ïa phi katto, te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Ïaroh ïa U Trai.